the ngirungi I hope you pi ki ba ngim don jing ruai ka basok shit nak MDA tambang ngin IP ka jing syakri ka babiang IP ka sensar ka kadar ka babit ka babiang ka balai kum bakala jia ka by election nang tay hapo Garo Hills hakaba ka parti jogi ka job dot burong what happening ki jing jia kum tu haka MP election ten reng yu ba ki pai ba nong thebut hang te he kam bekri ka parti jogi ndei ka ta whips ndei ki jing ruai ndei ki jing thiam nia ndei ki ong ngi kwa ia ta roi ka pa te nai yu ba hang niu kata deka jing bisa ka banung kong ka ba kinong thebut ngiyo ki bisa hak we day bat kan election MDC ka masuk anam kwa ban ong ba kata ka parti ka klik mo kabangan akwa ban ong kolong ta we kum mga ong ipim ne nang next camp ki pai ba nong thebut haboro atli ki ning discourse pi ong hakasine pi ong jeng dia pa ko double engine habang ong ka double engine ngamot kai ban kam poisted karoi kapat lar pi ong ha ka konsensi MDC ne pin ong ha ka konsensi meli dengan kermen scan bakin nong thebut ki start ki skut bai kata